U MDC ka Mawkyrwat, u Bah Karnes Sohshang, u la pynpaw ka jingsngewkhia ïa ka jingshah kit ki thei Khasi na ka thaiñ Mawkyrwat ha ki Muslim, kiba u la kynnoh ba ki wan ban leh mahajon ban thied biskot, hynrei ki la don da kawei pat ka jingthmu barieh. Haba kren mynta ka sngi ka 23 tarik u Naitung, u Bah Karnes u la kynnoh ba ki Muslim na Assam ki la wan ban thied biskot sha ka thaiñ Mawkyrwat da kaba rung sha ki shnong ki thaw. Bad kaba sngewsih ka long ba ki la ïoh ban pynbieit ïa ki thei samla ban shongkha syndon da kaba kit bak haduh ba ki don ki bym wan phai shuh, bad don kiba la ïoh ban pyllait ruh da ki pulit. Kaba lyngngoh ka long katkum ka jingong u MDC ka Mawkyrwat, ka long ba ki kynthei shisien ba ki la shah rah ha ki Muslim kim kwah shuh ban wan phai ïing, wat haba ki kmie ki kpa ki la leit ban khot ïa ki. Kumta u la ong ba ka la donkam ïa ka District Council ban tuklar ïa kane da kaba pynjari da ka aiñ ba ki banabar kiba wan leh ïa ki kam khaïi ki dei ban ïoh shuwa ïa ka trading license bad ban ai bor ha ka shnong ban talasi khnang ban khang lad ïa ki ba kin wan leh mon. Katkum ka jingong jong u MDC, la ong ba ki don haduh kumba phra haduh 10 ngut ei ei kiba la ngat ha kum kane ka jingjia. Rah ïa kane ka issue hapoh ka House ruh mynne, namar ba ka don kaba ïadei bad katu ka jingkren shaphang ka market, ka jingkhñiot beiñ ïa ki mar rep mar riang. Te nga wanrah kane katu nga kylli, namar kumba long ha kine ki snem baroh ngi i kine ki dkhar kiba nabar jylla ki wan sha ki shnong ki thaw ki jong ngi kum ha kine ki por ban wan thied biskot. Te nalor ba ki wan ban thied na ka dor kaba tad bha ban khñiot beiñ ïa ka dor jong nongrep, ynda ki ïoh kabu pat hadien ïa ki khun samla jong ngi, ki khun kiba don ha ki dong ki thaiñ jong ngi, bun ki shah pynbieit laiphew jait rukom bad ki kit ïa ki bak sha Assam. Bad kham bun na kine kiba kit ïa kine ki dei ki dkhar Muslim. Bad ka long ka jingsngewsih shisha ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw kiba ïa tip ïa kane ka jingjia. Bun ki khep kiba la hap ban leit wad da ki pulit. Mawkyrwat la kano tylli ki khep kiba ki pulit ki hap ban leit shaw ïa kine ki khynnah samla jong ngi, khynnah kynthei ba shah kidnap ha kine ki dkhar Muslim. Don katto katne bad kiba sahkut syndon kim wan phai shuh bad ki da pyneh ïa triang. Bad ka jinglah jong une u dkhar Muslim lei ba ïa ki bahaïing, ba ïa ki bahaïing sem ki ong nai mei nai pa. Ki ong nga dang lah ïa une u lok, nga dang lah ïa kine ki kiaw ki kynsi ki jong ka. Namar ba ka don katu ka jinglah jong ki ban brainwash ne bieit na kulmar ka jingmut jingpyrkhat ba haduh ba ki ong tang ka niam Muslim ka dei ka niam kaba shisha ba ki lah. Kum kine ki baroh khoit i ba lada ka District Council jong ngi ka don i ban leh ka mut ba naduh ban check sha ïa ka trading license, kine ki dkhar bar jylla jong ngi kin ym ïoh lad ban wan katba mon shapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi. Kumta lada ki District Council ka ai da ka jingthoh sha ki myntri lane ki sordar ki rangbah shnong ban ong lada wan kine ki briew kiba na bar ka jylla ki, kiba wan khaïi, wan thied jhur, wan thied jhep, dei ban pan trading license. Lada kim lah ban pyni dei ban beh noh mar ïa ki. Namar ki la ïaid lad ïa ka aiñ kaba dei ban ïoh shuwa ka trading license. Kine ki nongkyndong jong ngi ki shait wan kit ïa u biskot janmiet. Da ki la wan na lum ki leit ai hapoh dukan, thew dukan, wan thied beit kumtu, nangta la dep tu shimit shimit queue. Te ha kein katba dang ïa thew, katba dang ïa wad ïa ki jhur ki jhep, tu ba la nang pynbieit ïa ki samla, ki khun samla ki jong ngi. Bad khamtam pyrmit lei lei kumba ngi tip ka kham suk ba ban pynbieit. Hynrei por sngi ong noh kiwei pat ki por te haba shai te kham shitom. Ka long ba balei nga kren mynne hapoh District Council, nga ong ïoh, lada ïoh lad ban ai jingmut kham bha ba ki dei ban ai jingthoh na ka District Council pan trading license kine ki bar jylla. Ba lada kim don dei ban beh noh mar mar ïa ki. Wat ai lad ba kin thied ki jhur ban thied jhep. Ka jingma ïa ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne. Namar ba balei ki wan thied biskot pat, balei ki lah ban pynbieit pynngop pat ki samla. Ka dei ban don beit kaei kaei ka ong noh kata ka thma kaba jar jar kaba ki ban hiar thma ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka jadu kam nun ka ki la don ka long well plan kaba nga lehse kine kiba wan phi ym dei tang hapoh nongkyndong jong ngi, wat hangne Shillong ruh. U khar die tin, khar die ong noh ba wan thied tin jot, lane utu u khar ba wan die ki, tu kiba rah ha kriah ki plastik, ki tiar, mo ki tiar plastik. Phi i shisien u wan kumta, bad ha shisien u wan biang, ynda u la ïa long paralok, pan ong ai, Ai shah mama sa siew pat hadien, to shim shim noh ma phi. Hadien pat u la ai lad pan kylliang sa pisa, u ai sa ka pisa ba khadduh u ïohsngew ïa ka briew. Katu kumno ka u dkhar ba shu kit ha kriah kumto u ïoh lad ban rung ïing shenja jong ki Khasi jong ngi. Ka mut ba hangne Shillong ruh ki shnong ha kine ki dong kita ka la don kita ki case. Shnong ka dong kim don kano kano ka lynti ban leit, ki don kane ka lynti tang ban leit thied jhur mynta. Te ha kane ban leit thied jhur i ba tang ka District Council kaba lah ban leit ban khang lad ïa kitu. Lada ngi lah ban khang lad ba ngi dei ban strict ai jingthoh sha ki rangbah shnong, lada wan kine ki bar jylla dei ban pan trading license beit. Mynta da ki snem da ki phew snem la ïaid kane. Ba nga shait kren barabor ha ki shnong kumto nga shait ong beit kumne namar nga la ïohi nga la mad. Namar nga ruh nga la don mynta lang ka ban leit, ban ïadon kti ban leit rescue da kaba ïa phone ïa ki, ïa sngewthuh bad ki police ïa kawei ka case kaba jan shnong jong ngi sha jan Mawkyrwat.